khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection, and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukazhukundram, Chengalpattu. For admissions, contact 9688999811, 8012553412, 7373079060. Ki seng bhalang bapher bapher na Them Ri Bhoi, ka seng kynthei Umsning lem bad ka Umsning Town Dorbar, ha ka 4 tarik u Jymmang 2023, ki la pdiang burom ïa ki dkhot jong ka Meghalaya Arm Wrestling Association, kiba kynthup ïa ka samla Airi Kmenlang Shabong, kaba la ïoh khur ïa ka takma rnong, ka kong Margaret Pathaw, kaba la ïoh khur ïa ka takma ksiar ha ka jingïakhun kti kamon bad kti kadiang ha ka lympung ïakhun kti kaba la tip kum ka Asian Arm Wrestling Championship, kaba la long dang shen ha Dubai. Nalor kine ki arngut, u Alexander Lyngdoh u la ïoh khur ïa ka takma rnong ha ka kyrdan hearing impair ha ka jingïakhun kti kamon bad kti kadiang, katba u Hubert Paliar, uba la ïakhun ha ka kyrdan hearing impair, u la ïoh khur ïa ka takma ksiar ha ka jingïakhun kti kamon bad ka takma rupa ha ka jingïakhun kti kadiang. Ïa kine ki saw ngut la pynkup burom ha ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Umsning da kine ki kynhun bapher bapher. Lem ruh bad ki hynmen ki para kiba ha ïing ba ha sem, ka shnong ka thaw hi baroh kawei jong ka Nongpoh, nga ai ka jingsngewkmen, ka jingsngewnguh ïa phi ba phi la pdiang burom ïa ngi ha kane ka sngi. Ine i barit i la long iba heh na ka bynta jong ngi, namar ka ktien jong phi ka long shong spah shong rupa na ka bynta ka dohnud ka jong nga. Namar barabor hi man ba nga leit shim bynta, phim ju ïehnoh ïa nga, phi ju kynmaw beit ban ai ei ei i barit, i song pisa ba nga lah ban pyndonkam ha ki lynti ïaid ki jong nga. Khamtam ha kane ka por kaba kyrkieh phi la lah ban pynpdiang burom ïa ngi, nga sngewkmen shibun bad U Blei un nang ïai kyrkhu ïa phi, ka seng FKJGP, ka seng HNYF, ïa ka shnong Nongpoh hi baroh kawei, ki nongkitkam, ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa. Nga sngewkmen shibun ban ïoh bynta ha kane ka por ba phi la kynmaw lem ïa ngi ki para lehkai lang baroh, phi la pynkup burom lang ïa ki, nga sngewkmen. Te nga ai ka burom sha U Blei kine kiei kiei baroh. Ngam don kyntien ban ong, hynrei tang kawei, khublei shibun ïa kiei kiei kiba phi la leh bha na ka bynta jong ngi, phi la pdiang burom ïa ngi, ka pynpaw ba phi ïeit ïa ngi, bad ba phi don ka mynsiem kaba heh ïa ngi. Ngim donkam ïa ka sba, ïa ka pisa lane kano kano ka sba, hynrei ki ktien ki jong phi ki ai mynsiem shibun ïa ngi ba ngin nang ïai na kawei ka por sha kawei ka por ban shim bynta. Te kine baroh ka burom nga ai sha U Blei bad nga sngewkmen ruh ba i don hangne i mei jong nga, i kurim jong nga Bah Rocky, i thaw jong nga i pa, nga ai khublei ïa ki bad nga sngewkmen ba ki ïadon rong bad nga. Te khamtam ïa ka Them Ri Bhoi baroh kawei, khublei shibun. Ngin dang pyntip lynti kum ïa phi ki longkmie, samla kynthei bad shynrang ban wanrah ïa ka nam jong ka jaitbynriew Khasi kaba rit paid, kaba duna paid. Kham ñiar ha ka jylla jong ngi ban ïohi kum ma phi kong kita ki longkmie kiba pyntip lynti ïa kine ki para jong phi la ïoh. Bad kham ñiar ruh ba ka jylla ka jong ngi kan ïoh kum ma phi kita ki khluit ba tyngshaiñ ha sih pyneng ban wanrah ïa ka nam jop jong ka pyrthei baroh kawei ha ka histori jong ka jaitbynriew kaba rit paid, ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Nga kitbok kitrwiang ïa ka ïing ka sem jong phi, khamtam i Kong Margaret bad kine ki lai ngut. Bad ki dang mih shuh shuh kita ki rangïaleh, kita ki khluit ba tyngshaiñ na bynta kawei jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ngi sngew sarong ban ong ka nam kaba phi ai na bynta ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ngi pat ka burom ïa phi, ka khim ïa ngi ban ai. Hynrei shim tang ine i jingai barit kaba ha kane ka janmiet kaba mynta, kaba i Bah Rocky iba long kum hynmen jong nga, na ka por sha ka por, la don kano kano na bynta ki jong phi i ju pyntip ïa nga, wat la ngam lah ban ai da kata ka song pisa, ka song tyngka ruh, hynrei ka mynsiem nga don. Namar balei nga kren ïa kata? Namar ngi ruh ha ki por ba mynshuwa ngi don kum ha kane hi ka lynti kaba khim, haba ngi leit shim bynta sha kiwei pat ki jylla, haba ïadei bad ki discipline kiba pher ba pher. Bad nga pynkynmaw ïa phi, ha u 2008 ka sorkar ïa nga ruh kam shym la lah ban ai ïa ka lad jingïarap. Hynrei nga kynmaw jong Bah Rocky ha ka por ba i don ha ka RBYF, nga pyndep ïa ka diploma ha u 2008 Calcutta, kaba ïadei bad International Diploma Seminar. Dei lyngba jong Bah Rocky bad ka RBYF kiba la bei pisa ïa nga. Ngi kaba la ïoh wanrah ïa ka tapasya ka Asian Arm Wrestling Championship. Ai ka kyrteng ba jam ha nangta Kong Khaw. Nam ka jaitbynriew jong ngi ba la wanrah ka burom nangta ka jaitbynriew jong ngi. Ai ka kyrteng ba jam ha nangta ka jong ngi. Naduh ka state level phi la dei champion, national level phi la dei champion, Asia phi la dei champion, world phi la dei champion. Te sa kaei pat ka thong ka jong phi, nga tharai ka la kut. Mo, phi la dei grandmaster. La hap ong Kong Margaret, congratulations, Bad phi dei shibun as a grandmaster. Te nangne shakhmat ki students lane ta ki pupils ba ngi ong kiba kwah ban long champion lane ki nongïakhun kti kin hap ong, "Grandmaster, grandmaster, teach me kung fu de, teach me arm wrestling." Te ngi sngewkmen ba phi nangne shakhmat phi la dei ka master hangne ha shnong ka jong ngi. Phi la dei ka master jong ka ri ba ïeit ka jong ngi, phi la dei ka master jong ka district ka jong ngi, phi la dei ka master jong ka jylla ka jong ngi, bad phi la dei ka master jong ka pyrthei hi baroh kawei. Te kata ka dei ka jingsngewkmen kaba khraw. Te ngi ngeit nangne shakhmat ngin sa ïohi ïa ki hep ki barit. Te ngi ïeng ha kyrteng jong ka Umsning Town Dorbar kaba don hynriew tylli ki dorbar shnong jong ngi. Ngi pynlong ïa ka Umsning Town Dorbar ba kawei te ha kyrteng ki longkmie, ha kyrteng ki khun samla, ha kyrteng ka club baroh kawei, bad ha kyrteng ki nongshong shnong. Ngi ruh ngi pdiang burom ïa phi kong bad ïa ka kynhun ka jong phi ba phi la wanrah sha ïa ka burom kaba khraw. Dang mynta kum u rwai u rwai, kumba ngi la phah, kumba phah i mei na ïing tynrah tak tak, phi ïoh beit ka burom. To ngi ai ïa thap kti kaba jur.